Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Federation of Rewar Mingi Local Dorbar kalapha daga jingtho sho Menteri Sarkar ubadi khmi yakatanat social welfare uba polling do haga bayade baka jingpaw ka than pen ursla kum ka ktem drak kaseng ba ka than hi barok away kalapen paw ka jing sngo kended ba ka jing sngo khya ka bajor banyo sngo ya ka jing pen bana jong sarkar ba ka than riwar kalapaw kum ka way ni ki ktem udrak haga jela kum da kaseng ha ka santri unai tung arajar arpulai lalet ban ai da kashiti show ba polling do ha ka ba ka seng kala ai jingmut ya ka sarkar pakan ai bor ha ka shnong ki seng samla ki seng lok mi bat kum ta ter ban pet ngor ya ka shnong ka thau haring kat ka jing trailang bat ki bor pulet BDO bat SDO ban pendo pendam ya ka jingdon udrok nalor kata ka seng kala ai jingmut ru ya ka sarkar ba ka dei ban penlong ki judging ya lak paj ba haman ki shnong ki thau ki yo ki han ban tarasi ki kali man kapor ban buru yo toll free number khnang baki paj ba kin sok ban pentep shiki pulen habalam ni ui kino ki kamsniyo ha kishiti bala tho sho menteri sarkar ka sengkla karpat ru ki bor badi khmi banwa ki lat ki denti bante lakam ki jingdon udrak uban penjat ki khon samla bat ya ke emlang ka salang Nagalang ka Federation of Rewar Mengi Local Dorbar hadin bangila yo I ya katuka ka jingkran nagalang yam nei nagalang I minister jong ka sarkar jongi I ba polling do haka atari ku banai jun haka ba yong ba ka penusla ka dai ga wai ne pleng ka hotspot ka ba kenrai kinong di drugs bat kinong khai te nagalang jongi ki kenhun jong kinong yalam haki sinong ki raj boper jong ka thain riwat penusla bro ka wai daga jing sukhya bat snow kit kle yala ka jong ka dong ka thain riwat niwan ban kendu ya I minister jong ka ni ka sarkar MDA ka bamanta office trikam ka jongi ban pan ka jing shai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu ka ba kilap nagalang ka police department ban nagalang ka sarkar ya ka jingdon jong kinong di drugs bat kinong khayi hak ni ka thain riwat ka jongi te nagalang jongi hadin bagi laya kendu ya I ba polling do ibade minister jong ka tanah social welfare department ila ben batai ila ai ru kini kikot ila batai ba kala donteng ka jing ka kies hapo pun sla ka jing kem drugs ha ubna house nam arjar akuat te nagalang ke jongi pat ngiso kundit ba hadin bangala ya pun ya ka police department hadin bangila ya kerana policeman yang impat judon ka kies habide bat ka jing kem drugs andang ila ya syong menta ba di minister ni yo I ba ka jon ka jika jingkem yaki nong khai drugs lani kinong I drugs hapo ka thain penusla hau benai Oktober haus nam arajan poa te nagalang jongi ka Federation of Rewar Mengi Local Dorbar ni wanda ka mesim basongkia balese ila ai ru ka jingmot habidi bat I minister jong ka social welfare ni ba polling do sautli ki pon ila ai naga benta ban ai borno yaki shnong bat yaki seng samla ki senglong kbe ban pet ngor lang habidi bat ka suk kasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka cintrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jengmot ha I minister jongi habidi bat ka ni ka memorandum ka bangila ikendu manda ka sngi bat nang ta shishu ka baar ka long ban penlong ya ka jingala pat ba man laki sinong di school ki yo nang bang pen sutu ik pat ba ka jingta ya uni kenja jingdi ubama na ka banta ki samla ki jongi kumong pi papo open usla bon ki samla ki ba ki wan na kaloyeng long sam ka badup tela da jia ba shakta huni drugs kan de ki jingma ka bakrau ya ka tahan jiwar ka jongi na man pa drugs i utip ba isen bala kan re drugs ka jingma ka suk asan ka shong suk ka shong singan ru ka lawan ra ka jingma habide bat ka the ka tahan jiwar ka jongi nang tangila ngila ajimur ya minister jongi bong banbu ya katalasi ya ki kali man kapor da ki briu jong ka ai ka bomot bandon ka checking ladadon kata ka jing hier kini kinong khai drugs lani kinong supply namar ko moong ba kata ka than jungi kedai ka access point mo ka jaka ka rung kami lingba ka Bangladesh tengi ko aba lingba ka ni ka jing ngisutu ba ka dei ka jaka ya banlet chepo Bangladesh ban penhiar yo mau lani ya kita ki export import iko aba kan don ka checking yo lesi yo don man ki briu ki ba khai lingba chepo Bangladesh issue LNT na ka than ka jungi dingi ka paru ya minister ba inbu ya ka talasi ya ki kali ban check ya ki barung bami hang dia po ka than di war ka jungi bat ka basaw ngi ko aru banbu ya tools number 3 ladadon kilo ki jinglap haki shnong lane haki jaka iko aban don number khnang bakin pentip immediately lane woodward kin pentip sya ka police department lane sya kanu ka
babu yo ni nomor bangila bandai nang ba inyo ya kajing ya trailang bat kata kajing wanra ru ya kajing ya banyo kem lani banyo ya kata ka jing wanra banya banong no ban don kajing kem ya kini kibru kiba lada de kibadi lada de kiba pendankam lada de kiba khayi inyo ban petibut bot cheki bor jang ka an lani syekh sarkar kita gede kimat kiba nagalang ka federation iwan merikedo ya minister jongi hagan ni kapor kani kasi ka pamata na kajing sukhya namar ba kani kadai kajing ma yangi kathan juwat namar hagin ni kisngi yo iba nagalang ka sarkar ka penbena tingi so kendet kibun kisamla jongi kiso kendet ba kumno ka penusla ka dai ka wai na pedeng ka hotspot ka ba don kinong drugs kinong drugs iyo iba tang haki benta jong ka social law dai benta ka sosi balong ba ka penusla jong iro ka dai ka wai na pedeng ka bala don hapok ka list jong ka sarkar kham ta me haga jing dai ban khayi yo drugs bat ke jing di jong ki samla kata ka dai ka mat ka bana kaleng jong ni wan yekendu ya minister ni pa polling do office tri kam kuma yo i haga ni ka kod ila yangi te ka shinong claim mention dai ka police case hapok penusla ka don lingba ka jing syakam lightly kikis apa penusla police division penusla police station ha ka benai Oktober asna marjat puah tingi yo i tingi pat yo ban puli bahagi di report tengah try ki sinong ki mention betang ya ka police case badi apa penusla police station ba nama kliang jungi ngimpat yo ban keduk personal ya ki police department da ka bangi syukun ni syukali hatula judan am ka jingkem ya ki nong di drugs bat ki nong hi drugs apa ka penusla Rina kalian ke police department ke ong impat don. Dan kalian jungi lese hagi ni kisingin saya kendu ya ke police department ban ya trailang ban wengi gini kejing kan da ben dan kan da kan thok ndai ban trailang ban wengi gini kejing kan tam ya kisamla ke jungi ki ba lese ki basdang ban kerni ki ban ngop hagi ni kejing di ki ba pen ma ya ke imlang kisalang kata ke digoi. Dan kalian mai ong ngin saya don kejing trailang lese hagi ni ki kendiat sini kendiat banai kendiat tayo insa don ru kejing kendu bar detektor habidai bat ka department nang bangin la ban thau ya gila ti kumno ban wan ra ya kata ka singan bat kham tam ban tel lakam ya ka jing sapliang bat kenyang jing mi tu gini kinong drugs bat kinong khayi drugs sapo ka than penusla ka jing kita